Day tangu Jisu balong unong penyesuk haka jing im ga janga bujang pi badu blay. Onam don the way pat. Namar day tangu try gen ubala yap halor janga ding pna ubala ba bala kit. Namar dagi pop bat kiram ga janga bujang pi. Onam don the way. Day namar kata wala daing la long gi ba pop chisen ngong ye pi. Daka jing yap ke jangu halor janga ding pna la penyesuk pat ya ga jing im ga janga bujang pi badu kupa. Day namar kata ga kiten ga jong blay ga ong. Nagi ar koren ga lanong basan ga khat pra. Hadu ga khat kendai ga ong kum ne. Ke baro kilong nau blay ubala penyesuk no yangi haladehi dau Jisu Kris bat ubala IT hangi ya ka jing pentre ya ka jing penyesuk kata kalong ba ublay uda penyesuk ya ka pertei haladehi hau Kris klem dan nyau haki ya ki jing palat jongki bat ba ula buti hangi ya ka keten kane ka jing penyesuk angga keten ke jong blay utrai ula penyesuk pat ya ka jing im ga jang jampi dei tang lang ba nau Jisu angga keten ke jong blay klem dan nyau ya kita ke jing palat ke jang apa ke jong pi handai ula pa ya lau jong kun ujong u ban map nam taki pop ke jang apa jong pi dei namar katangi don ya kane ka jing ya suk bat utrai ka jing im ga jang pi ka jing ya suk sha shisen pat bat ukupa ha ka jing im ga jang jong pi ni yo ya kane ka jing penyesuk sha kupa dei tang lang ba nau Jisu ngoi pi onam don the way pat onam day da kasnam jong ki blang onam day da kasnam jong ki masi onam day da ka kerteng jong ki blay lailum laiwa handai da kasnam ke jong Jisu Kris kun blay yo ya kane ke jing penyesuk ha ka jing em ke jang jong ping oi bi kanam day kasnam ki blang wanam sngutu bakla kanam day kasnam jong ki masi wanam sngutu bakla na mar ka kten ke jong blay kala de banong la da pipule na ki hebru kala nong ka basipo ka khot ka basaw ong na mar ka bomla ya kasnam jong ki masi kertong bat ki blang ban kitno ya ki pop ong kiten ki jong blay ka bomla te ka bomla ya ka snam jong ki blang bat ki masi kertong ban kit ya ka pop namar dei tang ka snam ke jong Jisu ka bala ken ban kit ban sat ya ki pop ki jong apa jong pi kanam dei ka snam ki blang kanam dei ka snam jong ki masi kertong handai ka dei ka snam ke jong kulang brot jong trai bala ban sat ya ki pop bat ki ram ki jong apa jong pi dei namar ka tangi don ya ka jing penyesuk haka jing em ga jong abo jong pi shoble namar ga kten ga jong blay ga ong na khot ga ba arpwe ga ong kumne namar yauta bom syam la tip ya ga pop ula penlong ga pop na ga benta jongi kenang ba on penlong yangi ka hok ublay hau ong ga kten ga jong blay yau Jisu bom syam la tip ya ga pop ubom le ya ga pop la penlong ga pop na bata ga jong u kenang ban penyesuk na bata ga jing em ga jong abo ga jong pi shoble onam dei da ka snam jong gi blang ong pi onam dei da ka snam jong gi masi kertong onam dei da kata ka kerteng blay jong gi tagi blay lailum laiwa dan dei da ka snam ga jong Jisu la penyesuk ya ga jing em ga jong ab jong pi shoble sa chisin pat onam dei na mano wat nom sku tu bakla na mar ga kten ga jong blay ga la kran shai la da pipule ya ka to ga shiti shi hebru ka to ga lenong ga basipo ka khot ga basaw ga kran shai namar ka bomla ya ka snam jong ki masi kertong mat ki blang ban kit ya ki pop ka bomla ang nakiten ki jong blay de namar ka tao Jisu hapan wandal de shane ka kendo ban kit namata ki pop ki ram ki jong ab jong pi ban sait namata ki pop ki ram ki jong ab jong pi ban yo ya ka jing penyesuk sa chisin pat bat ukupa de tang ma uken bala ban ai ka jing penyesuk de tang ma uken bala ban kenya ya lo ka jong jing em halor jong ding pna namata ki pop ki ram ki jong ab jong pi de namar ka tang ni don ya ka jing penyesuk syok pa namar onom don the way pat ba yap halor jong ding pna de tang Jisu ba kit namata ki pop pat ki ram ki jong ab jong pi bala yap halor jong ding pna de namar ka tang ngai tang hau try ngai tang hau Jisu bala ban penyesuk ya ka jing em jong ab jong pi pot kupa namar onom don the way pat Diang yo try ga jing im ga pi kenang mo pin yo ga jing penyesuk pat kupa ngai skam pi os ngoi ni kiten ga jong blay kur kui pi amen.